Haka kacang pa madukun mamsim bakut amen. Kajan mit bakmen basuk basang badab da kajikir ku jeng blay yapi barok. Ningkong ngai ku blay yapi barok ki pa jeng blay. Kam tam yapi ki samla ki balap lightboard basngap ban syashkor ya kaktiin ke jeng blay. Tishwa basdang ya kan dikajingkran jenga. Ningkong ni syabe yin pelong ya kajing duai. Kajing pusan, kajing pulih, ya kaktiin jeng ublay. Ablay jeng rat nang bu nang thau, hakan ni kajen mit, ngas ngungu yeme na kabenta kajing irku jeng mi, pamlet THERESA'S halor jengi iwe pe iwe. Kublay shipun kuken rat, na kabenta kajing le bah jeng mi, bat tukar ku yangi kuken rat, kam tam yakini Samla, ki ban singap ban syashkor, ya kaktiin jeng mi. Ayaki ya kabor jang mesin makut bagi nang he nang san ha kajing iit kajing sebun yemi man syakri me ha kajim jengki paman la kesngi mencapat insya syukur ya kajing pule na kaktin jang ublay kajing pule na kitab pawar tu sya syukur patu sngap ya kaktin ki bastad patu penbek kajing mut ha kajing kai jenga Naba kan sepersengu bah, tada pisumar kendong yiki, bat pipen up ia kerembiang shintur jompi, kenang bat pindup shania hautrai. Ngakwa benika yipi menta gesni, hatu ngam shim latho hakilai ho tili kijing sneng, bat kijing tip na kebenta jompi, ban pin ke kebadai bat ke kebashisha, kenang bat pindup nang ban ai jubat babiang ya ki balpha hapi kapang kabangan kren menta hapi kalong ki samla bat ka balang dan lai tili nak menta ki khun samla jengi ki banyo ya kaji kai kajing sneng jing kraw kajing tip ki bat penlong iki banlong ki briu ki ba long briu man briu banlong ki bajanai bat klem kini ki kun samla kimla satia ban roi ban pa ban he ban san ki kita tu ngin ya pek kita ka bening kong kelong kashlem jong ka rimpe kashlem jong rimpe ka dei ka jingdon jong ki kimi ki pa bat ki kun ki ti ki kimi ki pa ki empha imhok tibriu tiblay ki kai la ki kun pa ki yai sneng yai kintu man la kapor klem sange da kabayai pin da kinuksa bat ki ktien jongki ki kam ki jongki kane kade kamram kabakhia na kabenta ki kimbi ki kpa khamtam habaki khun kilas dang he las dang san hakarta ka jongki ki kimi ki kpa ki baryu blay klempep ki khun ru ki long ki baryu blay namar ki buat ya kanuksa ka jongki Leda kikit kia yala kamram kristan kumjuru kikun kin le yakata pi namar kata kaying kesem kade kuwe kalat kelinti kabala abanye lam yikun samla jengi sya kelinti jong kajing im ba janai kabencang kebaar pat nyu i ba kashlem jong kabalang ke kata kashlem jong kabalang tungan yepek kabalang kahikai kun samla kumnu ban ya ublay ubalong unong pin jongki bat kumnu ban long ki beriu ki ba ya kabalang wat lada long kumnu ru namar de kabalang ka ba ya lam yaki sya ka jingba bat de kabalang ka ba pelong yaki bakin heken san ha ka ban syakri ya ublay bat syakri ya upa rebriu haba ka jing jengi kaya jan bat ublay dihang takeng nila ban buat ya kaji kai jeng kabalang man kia na kajing pensyoy baper jong kane kaperthei di tang ublay ubala ban yarap yangi ha ki ki biadei ha kaji jeng i kum ki khun samla nyu i kabalai pan ki khun samla ki dei ban ya kabalang samla bi pinde ban klet ya kabalang wat laga day ka shinong neha parish jong pi pimde ban kin mau ba ya pi la pen he pen san ha ka jing jong u jisu
Lemar yapi lakha lingba ke baptisma ha ka balang bat kaktien ke badon bor bat bajanai bat kumjuru ka balang ka penhe pensan yapi dagi babun ki jengi jongka ka balang ka penslek yapi da ko umpniang jong ka jingko jingkia bat ka ayapi ya ka bor jong bersim bekuj ba pindup he dup sanpura ha ka jing start ka buj bat ka bor kin mau samla bi chisin bangila jingai no blay ki baro kin shupulom but de hang takeng bangisa shuja rengai ni sangop hagi babun ki jing pensyo jong kane ka perthei ki jing brai ne ki jing em jongi kan se chubijai ni se shulap miet tai kam kai bat ki rong phong ne ngin don thong don mir ha ka jing em ki jingi kum ki samla ni dei bandon ka thong ka mir ha ka jing im ban job ban poi sha ka jing job ka jong ka jiele la ka long ha ka nu ka benta la ka long ha ka jing im met ni ha ka jing im ben sim kumta ni dan kam ban treshitom nadu dang samla ujisu ulong kanuksa ubadon berbor ya ka thong madwele tinge ahdu banda poi sha ka jing job te kumta kum kisamla ngidei ban perthu buat yu bandon ya kathong ha ka jing im jingi bat bantur hadu banda poi sha ka jingjam teng ha ka jing im jingi kum kisamla ni ap tatien nyim tip kum no ban le habangi sha e lambakla kham tamele habangi kendu bat ki para samla bi ha kum keni kapor nga khot nga weri phi ka badon tang ka wei ka lenti pangin phai ka ta ka lenti ka dei ka lenti sha ublei dei tang ha u bangila ban shania ban lai na ka jing thala jong ka ni ka berthei don sa ka wei ka pat ka benta ka bangakwa ban ai phi menta ka dei ki samla ka shlem jong ka lawei samla ba ye ni don ka lawei ka ba phanai ha ka jing im jingi kalawe kadon hagikti kamon bajuan bat kiter peng bayar jongpi kibala ban pin im pinsan ban pin rem pinjot lada ngim husiar yaka kumno ngila ban pelong ya kalawe ba pharnai ha ka jim jongi ujisu hi kai pin kin mau yingi ba ulong kalenti jong ka chishisha bat ka jim berbor ha ka jim jongi Nishem baka kam long kabasuk setia ban imha ban lebha yeladi lani yaki weiru tukin mau ba utrai ulawan yalam yapi hakalinti ka hok bat ka jing shisha hatu ngi ki samla ngi kloi ni em ban yat hakalinti jong utrai jisu ubala pliengi kadai kelinti ka bakan tang tam bat ka ne kelinti kadelinti ka bala ban yalam yangi syaka jim lawei bat ka jim ka baphanai ka badap da ka jing kermen na ka kitab jung isirak kalenong ka arpusan ka dekhot ka balai ni shem ni I ba kisamla kidan shibun ka por ban kin show ni ban kunai na ka benta ka jim lawei samla bi ka por samla ka di ka por bangi dei ban lum ban lang ban kin show kat bala bayai na ka benta ka jing im ban sawan bun sien gim chupoi berkat kumdu kini ki por ki yai stet ha ka jing im jungi hadu kata ni bu teng I kam ki jam jungi ban ni sele ha ka wei pat ka por ni dei ban kin mau dungong nadu benta ngin persyang ban im ka jing im ka bha ban persingu bha ya ublei ya ki kimi ki pa ya ki bahalor ya ki noikai ya ki bale bha yingi ngidei ru ban yele tingge khamtam ban pin im ban ban kirshan ya ka balang dei namar kata ken ban yele yo ya ka jing im lawe ka bade ka jing suk beneng ka ban sawan ti hakani ka por sa jisien nga khot ngi wer ya phi ki samla ba tu ken ni ya kirshan duri do im do yap ya ka balang khnang ba ngin yo shisha ya kata ka jing suk habneng ti
Ti sajisien ngai ka jing khuble ngai ka jing kitbok kit riang ya phi baro ki samla ki balas ngap ad shashkor tu ai ba ublei trakin ran un kir khu ka do ya phi un ai ya phi kilat kilinti badun yelam ya phi ban poi shakata ka thong jong ka jing jom ti sajisien nga khot nga wer ya phi ban pelut poi ledi hakaktin nga jong ublei dakaba puli bat im sngi ya ka sajisien ngai ka jing kir khu ka do ya phi utrai undon ringkat bat phi en yero Jesus Christ